kun no ka jing po snew ki fan jong Cristiano Ronaldo ngi pedang singa ba bat ai khublai phi baro kito ki bujs ngotanat ban sngap bat ban pej ya ki kubor sport hakane ka chana ka jing khmi lenti jong ki fan Ronaldo pa un sala ban yalam ya ka klub jong kata ka Al Nassr bahkan sayo banra ya ka Saudi Super Cup handrai penban ka jing khmi lenti jong ki kala kun no hakamat jong ka klub Al Ahly Saudi bat kum joro ka jing kremen jong ka klub Al Nassr da ka baso ya Cristiano Ronaldo kan sayo banra bon teli ki trofi nado bakas dang banso ya handrai ka jing kremen bat ka jing khmi lenti jong ka kala kala khongpong namarkat aduk menta Cristiano Ronaldo uklam patla ban ra bon ki trofi na ka banta ka Al Nassr lain no tang kawe ka trofi kata ka Arab Club Champion Cup haus nam arajar ar phulai persya ya ka klub Al Hilal bat kham tamle ka jing khmi lenti bat ka jing angnot kifan jeng ka Al Nassr bat kum joro kifan jeng Cristiano Ronaldo baka Al Nassr kan sayo banra trofi menta usnam arajar ar pusan persya ya ka Al Ahly Saudi ha ka jing ala kai final jeng ka Saudi Super Cup kabanang penskam shosho ya ka jing kremen jongki baka Al Nassr kan sayo banra ya ka ne ka trofi namar habapai shika jing ala kai semi final jeng ka Al Nassr persya ya ka klub Al Ittihad hakane ka jing ala kai ka Al Nassr kala ha ban yela kai tang dai chpengut kirang yela kai haden ba Sadio Mane ulayo ya ka red card penban ka Al Nassr kadang la ban penlem ya ka klub Al Ittihad hakane ka jing ala kai bat kaleo manrung shadow ka final jong ka ne ka Saudi Super Cup handre hakane ka jing ala kai final ka Al Nassr ka klem la thau partai hakamat jong ka Al Ahly Saudi haba paish ka ne ka jing ala kai dei ka Al Nassr ka boyo shwa ban panki ya ka jar hakeminit ka basa phawai lengba Cristiano Ronaldo ka bawan lengba ke penalti handre de hashwa ban kunno ka jing ala kai jong ka last step kata hakeminit ka basa pusan plus handru UKC ulaya bat penpai ya kan ka gol jong ka Al Nassr badai hakeminit ka bapra pewar sajsen ka Al Nassr kala tambiang shekman lengba ka gol ka balatep da ubro serving handre tang hanyau minit haden ka ne ka gol kata hakeminit ka bapra pew khandai Ibanez ulaya bantep ya ka gol pen yakhaj na ka banta ka Al Ahly Saudi kumta hado bandakut ka jingala kai baro artaliki kenun kela kunno da ka jingakhaj damar la artaliki gol banrai manu ban yora e ka trofi jong ka ne ka Saudi Super Cup menta usnam arajar arpusan ya ka ne ka jingala kai laha banra eka deka penalti shoot out par habala shoot ya ka penalti ka Al Ahly Saudi kala lapan pelem ya ka klub Al Nassr hakane ka jingala kai hado dasan lalai teliki gol kabala penlong sendon ya ka klub Al Nassr bahkan syak khanglat ha ka klub Al Ahly Saudi batkan sayok banra maka ya ka ne ka trofi jong ka ne ka Saudi Super Cup menta usnam naka banta kiwai pat ke jing tip syapang ke jong ka jing ala kai football ngin update pat hakawe ke video kublai shibon